Uhenmen jongka sonam ugowin ulasha kelli jingkelli biang hakilat thai kubor nen gasni. Kilat thai kubor gila kelli ya ugowin shpangka sonam ngap ayu ugowin ula jupam. Kilat thai kubor gila kelli ya ugowin kano kelli kebang akaun jongka sonam kadon. Kumta ugowin ula ong ba ka sonam kadon lai teli ki bang akaun. Art li ki bang akaun la pendon kam na benta ban penyai pisa kiba yade bat kam khai bat kawe kade ka saving account hakaba ka sonam ka bu pisa kumta kilat thai kubor kilakali ya ugowin hadu kanno u sngaw khia ya ka kam jong ka sonam kumta ugowin ula juba ba nga sngaw khia bha ya kane teng teng nga klet wat ban bam jaru nga mi na ying man step claim bam bat nga wan phai men kilat thai kubor kilakali ya ugowin hato uju kan mau na em ya ka sonam kumta ugowin ula juba phoit na kan mau namar ba kade ka para jonga na kan mau ya ka bat kade ka kamram jonga man pen lai im ya ka ngadang persyang ban pen lai im ya ka para jonga ka sonam kumta sngap ya ka e ka ba kilat thai kubor kilakali ya ugowin shphang uraj khuswaha kilat thai kubor kilakali ya ugowin bala yo kurup ya kwe ka laptop kane kade ka laptop jongno kumta ugowin ula juba ba ngam tip kane ka laptop jongno kane ka laptop kalarim ha kumta ki laptop kubor kilakali ya ugowin hato uraj khuswaha unang ban pendon kam ya ka laptop na em kumta ugowin ula juba ba oi uraj khuswaha unang ban pendon kam ya ka laptop hanre nim ai ya u ngilabu ya u tang ban sumar ban pe ya ka ying bu mar jongi ugowin ula ong ba uraj udon laptop khaman shwa bat haden ngila shim ya ka laptop kumta ki laptop kubor kilakali ya ugowin hatu uraj ko soha ula ju 1m sha ying jongphi man shwa kumta ugowin ula ju ba hoi juwan sen ne arsin shibnai hakabaya de bat ka kam khayi kumta ki laptop kubor kilakali ya ugowin hatu uraj uju yakundu ya ka sonam khaman shwa kumta ugowin ula ju ba ka sonam kajuan sha office chisin ne arsin shibanai bat uraj khuswaha uju sa haying bumar kausonam bat uraj ki juyak ndu tang kendiat e ugowin ulai thu ba man ka por ba uraj juyak ndu ya sonam uju khot ya ka kedidi ugowin ulaong ba kat bangat perkhat kat bangat tip uraj khuswaha umdon kono kajiya de ka bajliu bat ka sonam ugowin ulai thu ba man ka por ba uraj uyakendu ya ka sonam ha office ujuk khot didi ya ka ugowin ulaong ba kamdon setia kajinya de ka bejeliu ha pedeng ka sonam bat uraj kuswaha